te mentang wara shpi ke kubor lani ke khana shapang uni u aktor Sunny Deol ubade u aktor uba paunam hapo Bollywood bat hapo kari India te ke benta ke bangakwa ikban wanra ya ke ban wanra api kum kinu kershan ki bajupet yekini ki jingya thu khana te khandiat ngini phai ke benta ke bangakwa ikban wanra shapang ke bor lani shapang ke jingklan kum u aktor long uni u aktor Sunny Deol ude u aktor uba ikan ude u aktor uba klan ba bat ladang ipet ye ka bormet borphat ladang ipet ye ka long rendieng ke jung u ni ikop shisha ba un klan kumba ma u ulaak haki film ki jung u bat ladang ipet ki film ki jung u haki jing ya khun ke jung u bat kini kikang om dap ngalak ban ong lani om i perwa i em ladang i phayu ni u aktor ya ke jing ya show ya dat ke jung u bat kini kigang kibalong kita kinongwan ye keban yale persya hake jing im ke jung u hakita ki film kiba ma u uladep ye keban ak te ke kebenta ke mangakwa e keban wanra shapang uni Sunny Deol lani shapang kata ka bor ke jing klan ke jung uni u aktor loong kene ke kubor om tang haki film rela dengi pai po kari India ki kubor ki thu baki bon bah ki nong shung shnong hapo kari India haba ki yoi uni u aktor ki ong ba uni u aktor u idei shisha hadu shelang lane hadu kata ke jaka ke bamu udon lane hadu kane ke perthei ke bamu u im u shong usa om tang ki film re ladang ipet ya une u aktor kine kino kershan ki jong u ki ong ba une u aktor u iklan shisha haba ki yoi haya ke jing ak ke jong u bat haka real haka jing im ke jong uru ki ong ba u ikop ba u idei shisha uta u aktor ba klan bor ba bat ki ong ru lada kin lek sangut sangut ya keban ya show keban yadap lada kalong harial lane haki film ru ki ong ba uni u aktor idap lane perwa i em lada kita kinong show lane lada kita gigang kinwan ni keban show uni u aktor kane kapau haki social media kapau ki kubor haki telong kubor ba kini kinong kershan ki jong u ki ong ba uni u aktor u klansha ba ki ide shisha ba u klan hadu real haka jing im ke jung u te khandia ta bangi phai ka met ka phat ke jung uru ni ide sha bu ulong ubru ba klan bor ba bat ude ru ubru ba yo ya kata ka long renieng ka babit ka babiang haka jing im ke jung uni u aktor te haka ne ka por ka bamta ngam shim ladon shibun ke benta ye ka ban wanra ye ka story lani kane ka khana ke jung uni u aktor namar kini ki por ke baladep ngaladep ke ban wanra ke story ke jung uni u aktor te tang kini ki kentin ke bakhendian Kublai Shibun